manta kasi nagalang jungi ka KSU Narco Circle ngi sakhi da ka jungi khmat ya kani ka ya ka jingsniu jongno sorok National Highway Authority of India u NS6 mo te karkum ka katu ka jingki jungi kan mau ba katu ka pratrik jongno bunai baladap mentala dap sibai tam ka jingki jungi kum KSU rangkat bat kira bak chong te ngi iba kat banang mi kisi ka jingsniu jongno sorok kalang sebab prat ka jing dhang kali ka ban la kasi bar kani ka pau sai ba ka sarkar ka khamle ai karkum ka jing kular jongka bar in ke ma katu kasi ba ngi ki akhmat jong tu tol get ang te halum snong bau tu he jong ka nahai uang ba hapo andriu tiyo ngi kular akhmat jong pi ban mermot le ban repair ya unu sorok andre karkum ka jinglap jongi menta kasi ka jing le jurit jongi ngisam ba ka jing sniu jong unu sorok kalang jur karban mi kisi te kalong ka jing thang ba ka jing songsi ya ki balik bawan lang ba unu sorok khamtami ki ba pang baistom bar hadu katne ka jing la ben jong kana hai bar kum ju hadu katne ka jing cha la ben jong pai ba jong kana ka than ha ka sarkar bat na kaleng jing ka sang sen ngin sa sim ya ka senjam ka baar ba yo singin pelong da ka jing ki ka ba klembu por namar kat kana ka jing la ben jong kana hai ba ka jing la ben ka jong ka sarkar yangi ki nong song jong kana ka than te ngimla ban chu pe khmat ngimla ban chu ban sap da skor kana kana jing sa la ben ka jongi ki pai ba nong song jong kana ka than ngin sim ka senjan wat ban ni ki klembu por man barang yo i bakat mang isi ka jing dhang kali ba ka jing sakut kali ka ba di phau kan ta te kana ka penbor ngi kum ki samla ka penbor ngi kum ki sang bar kum ju ya ki pai ba bangin imi sorok ban pelong ka jing bukhang sorok ka ba klembu por kana ka jing maham jing sarkar lemar mental tam sibai kan kut hadu artrik ka jing bu por jong kana hai ba kan ong hatu si ka kana hai ka ong ba hapo andru tiyo ngin pendep ya ka jing marmot ya nu sorok andre hadu menta latam sibai ka sor ka kana hai bar ka sarkar kim klem le ai tena kata kadau ngihap ban sim ya karai haka lasai ka si Thursday ka sautrik ngini song meeting ka KSU is jan te health signit ngin sim ya karai ka ek bangin sim yo le singin sim da kata karai bangin pelong ke jing khang sorok ka bangin klem bu por kana ka kubor kolong ba sa sa kar marang yo iba ka klem le ai karkum ke jing kular jong ki haku tu si pratrik bangi pelong ke jing ki hang te khmat tolget एक बार इतना रास्ता खराब है, देखो तो गाड़ी जाने का भी रास्ता नहीं है। देखो इधर में देखो ना, रास्ता जाने का भी नहीं है, सब गाड़ी पास किया है। काल से ऐसे ही रास्ता में ब्लॉक है, काल से ना क्या, काल से हम लोग खाना वाना कुछ नहीं गया है, काल से भी रास्ता में है हम लोग।